Nagaland jungi kunhon awaken the movement gidan hangni kumki Meghalaya awaken concerned citizen kai kaba ni penpau sha kejela hi berhoi apre jungi baro kumki nong song snong ya kabang i hadin ba Nagaland jung u chief minister jung kejela Meghalaya ula ai kejubab akabri ba kejingwan jong kini ki Hindu ban penlong i kini ka yatra hakini ki kinjat singi ki bansuan kani kapor ngi haban kan hi dak tin kasi tin lajong hi bong no bagi im hanak jalal jong mit scam bau chief minister i kani unsut hui hi namar bele baki don ki advisor ki jong u bele hi kasi kai ka bangi papau ni kapor namang ngim nuna banong ban chu sngap namar bangi chupai kai ya ka bangi i mener baki media channel ya ka ban Nagaland jong chief minister u ong ba un IT dak bau kentat pat ban IT no syaka deputy commissioner bahkan ai ke permission ya ke bakini ki Hindu kin penlong ya kini ke yatra apa ke jelam Meghalaya te ke bangi perkhat Nagaland jungi so bangi sa ko umdum menta namar habangi so tu isya chief minister hi hakano kono ke jela ulong uba hakli do ban secara ke jela dak ban ai bor yano ro di lembahi chief minister namar ke jingwang jongki Hindu ban pelong ya kini ke yatra apa ke jelam Meghalaya kam sumdei bakiwan tang apa ke district Eskhas Hills kiwani hi pok jelam Meghalaya tekai ka daw ka chief minister ha bak tempat ya kini batong ban aibor no saka deputy commissioner bakan chim ya kini ka benta namar man lagi benta beper na dei habadi bat ki schemes ki baka sarkar kawan rai ke development ki project ni kino ki benta ro war hadu bandei ban perkuk burom ro le hi Nagaland jong chief minister Tendrai mentang i ba sendat yang beri undi kebentar Nagaland jong chief minister u kentai ban ai ke permission dak ba u nyak pade siapa deputy commissioner bahkan ai ke permission tikumta ha beri kebentar Nagaland jungi kumki nong song snong ke betan ke jingkit kli lembaga kenhun ni uska ban ong hiro ba ke jingwan jong ki yatra po ke jelam Meghalaya kadai hi po jelam Meghalaya berhoi ki pat ba nong song snong ki bechong hapo Eskhas Hill district Ribhoi district West Khas Hill district Southwest Khas Hill district Jaintia Hill district bat baro ki district ki bedan po ke Meghalaya ki pat ba nong song snong ki i kini bat ki don hiro ya ke jing sosial ke mensem nama balai layu i hakini ki sni ban Nagaland jong ki kini ki organization jong ke Hindu ki oman khangro ki jingbam do masih tekini ke deke ake berkhot ke bangin haban persngau sya ke jelam ta ni haban buru jingkeli sya chief minister jong jelam Meghalaya ke ai ke daw baun haban kentai namar ladang i phai ha ka bade ba ke jinglong chief minister po ke jela jungi ladang i kan be po ke jelam Meghalaya banthong yo chief minister lajit ki pai ba baun long MLA bat banthong pa chief minister un haban IT hi haban thong hi do state governor bat banthong pa ya ka deputy commissioner ya no deputy commissioner po ke jela jungi bolong ka IS kadon ka full of IS ka bakini kin haban thong hi deputy commissioner ka bor jong ka deputy commissioner ba ka bor jong u chief minister hi ulong haba klido ya ki ai bar khoi ban shim ni bara te kum ki pat ba menta kada menrang ni ong ba ni suthu ban penyarin kat dor hapding unong rep ba unong bela kadon la ka jong ka benta kadon la ka jong ka power ka jingi de jong ki kada mangiru ngin penyarin kat dor ban no banur ngi don la ka jong jingi de ndai de suthu pa de ba kum ki pat ba nong song snong ki badon hapo ka jelam Meghalaya ngi de ban suthu sai ba chief minister u bakentai ya kan ni berkhoi kamu kedon ka ai selendet ka bos suthu namara kan ni ka por nga sumun ong ba larang i phai ha ka bade bat ki authorities ka baper ya ka ba chief minister da ban kran mane u ong ba ula IT lagalong sa ka police department lagalong sa po ki district administration lagalong sa po ki health department ni keleng saudong u chief minister ula aya ka bor haki ni ki director ni ki MCS ki IS la ka jong ka bental ni ki SP ndrai mentang i pade man lagi por ki ba pentri kam ya kino ki project apa ka jelam Meghalaya u chief minister hi banikong bami ka dor haman lagi benta umi hi u chief minister ka dor kai ka daw ada don kani ke ai khoi jing sngau pher kamut udi ban percaya ki pat ba balai na ban IT sya ka deputy commissioner lada ka deputy commissioner kala ban chimti kani ka benta kata kamut ban pentri kam ki no ki scheme nang ni sya khmat bro anom de shu ban kran do chief minister ladon kam hero ban rai da ka deputy commissioner bakan shim ya kano ka option ban jit ya ki pat ba nong song snong ki lagi di ban yo ne kim de ban yo ro ya ka scheme kata ka di ka benta ka kongsat ka bang kran ne ka po namar blai ba kai berkhoi ka bang yan man la ka por ki pat ba nong song snong ni i ba ka jela jungi menta ka don hapdeng ka jinghiar ka bakrau ha adang i phai hapdeng ka pule puthi adang i phai hapdeng ka sumar sukher
ladang ipai ha barok ki benta ki babun ka jela Meghalaya hi kadang sa hadindo banyak compare bat ki wewe jela po ka hari India ki badan ti kumtang i pensengau banakaliang jongi kum ka kanhun ro ladang nakaliang jong chief minister u IT ba u kentat ya kani ban IT sya ka deputy commissioner bakan chim ya karai nakamta ban island nem island ban pelong ini ka yatra nakaliang jong ka organization ro ngin haban chim ya karai bangin pelong ya ka beef festival hapo ka Shillong city ka badan tang singi namar balai ni haban singau ikata kum ki pai ban song snong ni em halor ka traditional rights ni em halor ka culture ni em halor ka benta kum kita ki khasi khnriam upnar u boy war ter ka ai ka ber khoi ni singau thu ha ka mon lai loi ka jongi ladang i day ning im day ban bam ro ikadok masi ti hnrai mentang ong han ka por ba kino ber khoi ki bangi shim ka rai menta u chief minister hi un haban shim ka rai namar balai ka ne ka dai ka state level issue ka buan hapo ka jela jongi lada chief minister udang kentai ban ai ya kanu ka permission lada dei kembong no hakabadi be ki menderi ki buan hapo ka jela jungi kata kamut chief minister udai ubom donbor e ro kamut donbor ka deputy commissioner lada ka deputy commissioner ka donbor kata kamut manla ki district kata kamut de banthong no tangkawai ka deputy commissioner hapo ka jela jungi ka deputy commissioner kan haban in charge no ya ka jela bro kawai kam dei shu ban in charge tang ya ka district tinna kata ka daw ngapan singau han ka por sya ka sarkar jela lemba chief minister ni kapor baka kanhon jongi hi ka kan nek banta lada chief minister don ye ka bor ban shim ye ka rai ban ai ka permission ngia dep ong lupa bangin pelong ka beef festival ha kanika clip mat ka ban sapoi minta isu shu kumangi ong lada ngi phai ka kum ka ni ka jing tho ka bal ong pa the chief minister is the head of the elected government in the state. Points number 2, they are the link between the state government and the union government. Number 3, they are in charge of the overall management of the state. Point number 4, they are appointed by the governor of the state who represent of India and the state level. Hendai banthong par deputy commissioner kadi lembaga pool of IAS. Hendai banthong yu chief minister habandawan ban penkamti ban penmabsmai lembaga president lembaga governor jong kari India. Hendai mentala IT pat deputy commissioner ban ai ka permission kani dalil lai nginum la ban pediang kum ki pai ba nong song ke belan po ka jela Meghalaya kadang i pa shu ha ka bri ba ni jing tho ka ba ong ru kum ki nong song we are not able to find information on why a chief minister of the state of Meghalaya would refuse to take a decision on a matter and forward into a deputy commissioner. However, we can tell that the chief minister is the head of the state government and a deputy commissioner is a district level officer. Ngide bensok tu angta, chief minister ude uklido ubalong unong senchar hapo ka jela Meghalaya, but ka deputy commissioner ka badai tang ka district level officer ka ban pet ya ka jingdon kam tang hapo ka district. Kini ki ai berkhoi ki bangi haban petsengau ni ka por, if you have any specific information or context about the matter, kata kamut chief minister wala kentai lepa ya ke jela Meghalaya banong chief minister kana kata kadaw kum ki pai ba nong song snow ro ngi banong bangin what not the way chief minister o banlong uklido o banlong nong senchara po ke jela Meghalaya namar boleh ngi em halo ka democratic country ngi em halo ka democracy ngi em halo ka rights of the concerned citizens ki berkhoi ngi em halo ka fundamental rights of the Indian constitution kum ki pai ba nong song ngi pen pau ye kini ka benta ada day ban ai ya ka permission ban pelong ye ka yatra kata kamut ude chief minister ban chim ka benta omdei ka deputy commissioner nama ka deputy commissioner komandam omne ka ditang kata ka level kom ka officer hapo ka district ka jongi kublai chibon